Kublai phi baro. Ka Valentine's Day, kadai ka sengi burom jong ka Valentine bakhoj. Badha kani ka sengi, hasit lup ka perthei. Shijur ki samla ki pen ka dak jong ka jing jong ki, dak ka ba ai tiu kulap saw. Ne theat gives, ni lech restaurant, ban bam sungo bha, bat kumta ter. Ki shijur ki pla, iway pat, I love you forever. Wow. Habayo sengaw kini kentin jali je masengo bang sau thiang, kumno, ne kasamla kisngo bakata ka jing jong ki kan ne shijunom badha ka ne ka kular baka juban lak kisngo bakata ka jing jong ki kadai match made in heaven ha ka ne Valentine's Day nga kwa pen syaya phi kini ka jing keli hato ka jing ka ne shisha shijunom ka jing basisha to sgap ya ka ne ka video jonga. Bon nangi ngisruto baklay kane kantin jing basisha barbaro nangi ngimtip satya bakidon bon jat ki jing bon jat ki de kine ka jing samla erotic love ne romantic love ne sexual love ka jing paralog ne shipara philia ka jing yalade ne philautia ka jing ime ipai ki khorikti ne storge ka jing basupan be ne ludus kajing belong possessive bha ni mania kini kajing ki bangalan nyo kide kajing ki ba syong tanrai tang ha kajing sngo jungi kibreu ni feelings ni emotions kuman syong no banga ye phi da kajing sngo junga habangan don bat phi nga sngo komen habanga jungai na phi nga sngo blau habi pang phi tom nga sngo si habi pen rke nga rke nga sngo kumni ni nga sngo kumtai hatu kini ki jisngau jong phi kin ne slem ye tai samla jong phi pinong hoi henrenga ong ye phi wat im ha jing mudur ada kan ne slem tenga tharai anam don ki ba ye phet samla sho anam don ki ba ye pai donot sho anam don sho ki ba single biang sa hisin ka jing samla kam de ki ba ne shi junom ka kala na ka por kumba kala ki saw ayom tenga tharai kan kampha shibon pengin play la kajing jungi kumne ngan shwaya phi shisnem menta leda kan ne kajing jungai phi ngan renew bang ye ka man law snem mani ka boong I love you forever kan da sango tho ba kajing mut jung kan kantin kam ye hap satya ke kam hangi ki breu ya kata kajing ka basong tanrai hak jing sngo la pelong da ka hangi ki breu ya kata kajing ke basong tanrai ha kajing sngo la pelong daw do no jungi henrei da chemical reaction ha ka jabeng jungi pitim ne bahabaw samla chandrang uyo ka samla kan thei baru yap mat ya ka ni love at first sight ne first love ne man la ka por fall in love do no jung tasted bha usho jadu ayu usaw karang baw kran mat ka ne kan thei hiru kumjo kalong kumcha love at first sight mau sngo ba ulai sho jing shisha ya ka ulan nang perkhat ba de tang maka marwai ha parthai badu ong hala marwai I will love you forever uperkhat bakane ka de ka jing shisha pause uba pli klem tip ba kane ka jing sngo jing sngo thon ya kata kasamla ne kata ka jing sngo bakala de shisha kata ka jing banala ka de penbang tang ka chemical reaction ka bajia ka jabeng ka jang ka sngo pelong ye kumta katkum ka neuroscience ne ka science ka pulish phang ka jinglong jingman jong ka jabeng jong kibreu kong ba kada bangi kibreu ni don ne kata ka jingkring itnat ne attraction way pat ka dai na marba ka jabeng jongi ka panmi ki organic chemicals ka bagi khot ki dopamine bat ki hormones ki bagi khot ki norepinephrine ne oxytocin kini ki organic chemicals bat ki hormones ki pelong yangi bangin itnat way pat ki persno kemen bat pasong shit yangi habangi don balai samla ki pelong yangi kumbasho jadu jing ayu ki penki ki benta jo ka jabeng jungi ki bayadai bat ka jing so tenat ne pleasure centers haba combine lang bat ka jing here haki hormones ki bagi khot ki serotonin ki pelong yangi banlong obsession bha bat ki pelong ru yangi kumba shiteng kle kumba shot jadu ayu
ki pen commandment same yangi ban ki pen kerke yangi ban yap mat no wood ban kane ki jing song e kadon la ka ayom ban ka kala na ka por na mar la control ya ka da kane ki jing tu ne ji pen mi jung ka jabing ya kine ki chemical reactions ban ki hormones ha ka sisnem jong ka jing yalang samla kini ki hormones serotonin ki sedang ban poi normal biang ban kane ki jing long shiteng kli haba sho jing e ban kane ki jing long obsession ka sedang ban duna no ha jing sngo jong u ne ka samla ban u ne ka samla ki sedang ban yo i ya ka e ka baduna ka e ka batam ka e ka balai idei khon jong no itre ayu ilong nem ayu ini bam ayu andala ya shong la shai ban kumta terter nomor ba ka chemical reaction ha ka jabeng jong ki kelas dang ban thanda suki kini ki chemical reactions bar ki hormones oxytocin ki estrogen ha ken thai bar ki testosterone ha ki shandrang ki pelong yangi ban kwa ek jende bakin jamet ne sexual pleasures ha pedeng shi samla ne shi tengah bar ki jo hi ki hormones ki pen sho jing e yangi ru ken pelong yangi bangin isi iwei pat bangin bishni iwei pat bandom ban bitar barhaba ka jing sngo jing e jungi kaya kendo ya bon ka jing e kum ka jing tharai snew ka jing tanat no shawei ka jing bom suk ki kemik pa ka jing ya pher ka jing ngai ban kum ta terter ki ba phim la satia ban te lakam kata ka jing sngo e jung phi kan peja no suki te ban penne ya kata ka jing sngo e jung phi ka jabeng jung phi ka ha ban pam man la ka por ekene ki hormones kanang ka jing e jung phi what haden as nem ni lies nem kan longkum kata ka jing e po bedang yelang samlan neng kong e Henry kabumla pat balong dalele ru em kila balong tang hagi film Hindi bat kijing ruwa jing e ha kano ka relationship jongi laga day bat kisamla ne kikimikik pa ne bagi khori kiti ne bagi paralog parajor ne halni simet ki datang ki relationship ba shong tan rai hag jing sngo jongi bat kiba pelong na kini ki chemical reactions jong ki hormones ha ka met ka pha jong i kham tam e ha ka jabing kini ki jis ngau e kim ne slem ngar baka met jong i ka kala na ka por namar kata ka jing e jong phi ya u ne ka samla ni u ne ka lok kam long re kum balong menchwa ka jing e jong phi ya i mei pa jong phi kam long re kum ba phi e ye ki por bedang khana ka jing e jong phi bar ki parlok kanam ne kum ju kum menchwa kajing e jung phi wat yala deru kamsa kumjo te don sa kawai kajing e kabom shong tan rai satia ha kajing sngo jungi kibreu Henry kabashong tan rai ha ka mon bas kem jungi makata kajing e kadai kajing e besisha ne true love ki khot ya kata kajing e agape kajing e kabalai loy kadai kajing e ka Paulus bakhoj Ukraine ha Kristan ha Corinth Paulus bukhoj uang kajing e kayasha kajing e kalong gabasbun kajing e kam jupi hun kam le kraw kam jule klem akor kam wat lade kam khlo kam khoi kam ju ang not kajing e kama bi ke baro kachania ya ke baro kayasha ya ke baro bandon yakum kane kajing e bisisha iwei pa iwei na phi de ban sim kata karai bas kem pidei ban esa walakta ki jus ngau e jong phi kim don shu walada kita ki hormones jong phi kim panitina show ya phi ya ki ki bakan jamet jong u ne ka samla ne u ne ka tanga jong phi ru lada phi rai ban e da ka mon jong phi phin e shisha ya u ne ka samla ne u ne ka tanga jong phi walada kita ki hormones jong phi ki pendukhi ne pendom ya phi ne pen bishni ne pen bitare phi haba phi phe jing mut phi kendo mau seng ka jing e jong phi Henry lada phi rai da ka mon bajuat jong phi phin e hi yai ba e jong phi shi junom kata ka de ka jing e bisisha kini ka jing e ki basong tan rai ha jing sgo jong gi kilong bedon kam na benta ka jing penroi penpar jong ni ka perthai bat bandom sgo marwai halade bat ki bhana ka benta jong i Henry kin hap ani yai renti lang pagajing e ka basong tan rai ha ka mon bajuat jongi ni kajing e agape te ka Valentine's Day jong phi kan don jimut shibon e lada phi sko tho ya kane kajing e basisha
Lem da kumta ka Valentine's Day celebration jong kane ka perthai mantahi kan pan shlude phi pan celebrate ya ka tang haki ek barong phong man bakin jamet khnang man pan shong nong rim ya kata kajing e jong phi tang haki ek badai tang hakajing snow kiba shoot up da kini ki hormones jong phi but harin ka to kan nepor kajing e jong phi I wei pat kan blem no kan dai tha no Henry to ai bakani ka Valentine's Day celebration jong phi kan pan shlude phi ban e dak balen lade dak bayai map I wei pat bat kumta terter kumba ong Paulus bakhoy hak sithi jong u sa Kristan ha Corinth. En yero Jesus Christ, jenom la jenom. Amen.